district West Khasi Hills kaba don ha Meghalaya, ïa kaba la khot ruh kum ka Ri ki Lyoh, ka long kawei na ki district kaba heh tam hapoh ka jylla Meghalaya. Bad ka long ruh ka district kaba la shah kyrkhu ha ka mei mariang da ki bun jait ki marpoh khyndew, ki wahduid, ki wah kiba pynthame bad ki kshaid kiba rympum. Bad ka long ruh kawei na ka district kaba don ïa ka khlaw kaba rben. Bad ka long ruh ka jaka kaba seisoh ha ka rep ka riang. Ka Nongstoiñ ka long ka nongpdeng treikam jong ka district, ha kaba ka don haduh 80% ka jingnang jingstad ha ka liang ka pule puthi, bad ka kdup ruh ïa ki jaka kaba 5247 square kilometers. Ïa mynta ka district ka la ïaid shaphrang ha ka liang ka roi ka par, ka pule puthi bad ka kamai kajih. Hynrei halor kane ka jingkiew, ka don ruh ka jingjot kaba jur ïa ka mei mariang. Ka jingkiew jong ka district ha baroh ki liang ka la mad ruh shibun ki jingeh kaba haduh mynta kam pat lah ban teh lakam, khamtam eh ha ka liang ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Bun na ki khlaw ki la jah rngai noh na ka daw ka jingpom pathar ïa ki dieng. Bad ka jingjur palat ka jingthang rnga ka la pynlong ïa ka mei mariang ba kan duh noh ïa ki khlaw ki ktap. Kat dang mih ki sngi, ngi ïohi ba ka jingpynjot ïa ka mariang ka la i shyrkhei. Ki khlaw ki mih sa tang da ka tdem namar ka jingjur palat jong ka jingthang rnga. Ngim lah shuh ban ïoh ïa ka lyer kaba khuid, la ngi don ha sor lane la ngi don ha nongkyndong ruh kumjuh. Lada ka ïai bteng kumne, sa tang katto katne snem ngin sa duh noh ïa ka lyer kaba ngi lah ban ring mynsiem. Kawei ka daw bah kaba pynlong ïa ka mei mariang ba kan sa kloi ban duh noh ka long ba ka jingbun jong kine ki karkhana ot dieng ki bym da ïoh jingbit na ka sorkar. Hynrei ki trei bad ki shim kabu da kaba ki pom tuh ïa ki dieng ki siej. Kane ka long kaba stet bha ba ngin duh noh ïa ki dieng bad ki khlaw ki ktap. Haba ngi peit ïa ka jaka jong ngi, ngi ïohi katno ka dap da ka jingitynnad, naduh ki lum ki wah, ki maw ki shyiap. Hynrei kat nang mih ki sngi, ngi ïohi ba ki jaka kiba itynnad ki la kylla ki jaka ki bym lah shuh tang ban leit ïaid kai. Ka jingtih be-aiñ ïa ki maw ki shyiap ka la nang jur kat nang mih ki sngi ki por. Ki wah ki la duh noh ïa ki maw ki shyiap da ka jingrhah spah jong ngi ki khun nongrim. Ha ka por lyiur, ki jingtwa ki lum ka la nang jur, la ki long ha ki khlaw lane ha ki surok bah. Namar ka khyndew kam ïoh shuh ïa ka jingskhem, namar ïa ki thied dieng bad ïa ki maw ki shyiap ngi la dep khlong lut baroh. Kawei na ka daw bah kaba pynjot ïa ka mariang ka dei ka jingpluh jong ki khlaw. Ka jingpluh khlaw kam dei kaba dang thymmai. Ha ki jaka jong ngi phin ïohi man la u snem ka jingpluh khlaw ka don ha man la ki jaka. Ka jingthang dusmon jong ki briew ïa ki khlaw ka la pynduhnong haduh katta katta. Ym dei tang ïa ki briew, hynrei ïa baroh ki jingthaw kiba im. Kane kan pynlong ïa ka khyndew ba kan ym seisoh shuh ha ka rep ka riang. Kan pynjot ïa ki tyllong um bad ki mrad kin ym lah shuh ban im namar ka jingduhnoh ïa ki jaka shong jaka sah jong ki. Ngi donkam ban pynneh pynsah ba ngin nang pynroi ïa ki khlaw ki btap. Namar lada ngi ïai bteng ïa kane ka jingthang khlaw, ngin sa duh noh ïa ka um bam um dih kaba khuid bad ngim lah shuh ban ïoh ïa ka lyer kaba khuid. Kat dang mih ki sngi ki por, ki briew ruh ki la nang stad, ki la nang lah ban wanrah bun kiei kiei kiba ïaid katkum ka juk. Hynrei ha ryngkat kane ka jingwanrah ïa kine, ka jingma ruh ka ap ïa ngi. Da ka jingmih jong ki karkhana bapher bapher, ngi la sdang ban duh noh ïa ka um bad ïa ka lyer kaba khuid. Hapoh ki jaka jong ngi ngim pat da don bun ki karkhana, hynrei wat la katta ruh ngi la sdang ïohi ïa ka jingkylla ka mariang. Da ka jingmih jong ki karkhana saiñ dewïong bad kiwei kiwei, ngi lah ban ïohi ba katno ka la pynsniew ïa ka mariang lyngba ka tdem bad ka jakhlia kaba mih na ki karkhana. Ngi la ïohi ruh bun ki jingïakhih ha man la ki jaka kiba don ïa kine ki karkhana, namar ma ki ki la mad ïa ki jingeh ba ki ïakynduh. Ka jingïoh ïa ki jingshitom bad jingpang bapher bapher ka la kham jur ha ki jaka ba kine ki karkhana ki treikam. Ka jingbret pathar ïa ki ñiut ka long kawei ka daw ba ngi ïoh ïa ki jingpang jingshitom, khamtam ki khyllung bad ki khynnah. Na ka jingbret pathar jong ngi ïa ki ñiut kan sa pynsniew ïa ki tyllong um, ki wah bad ïa ka khyndew. Namar ka jingbun palat ki plastik bad ki jaboh kiba ngi bret kan sa pynlong bih ïa ka khyndew. Ngi donkam ban pynmlien ïa lade ban ym bret kulmar ïa ki plastik lane ki ñiut ha ki lynti ki syngkien. Ngin dei ban rah bad buh ïa ki ha ki jaka ba dei ban bret. Sha bynta na ka jingtreikam jong ka office jong ngi, ngi don ïa ka social forestry bad ïa ka territorial. Te na ka liang jong ka social forestry division, ka kamram jong ngi ka long ban thung dieng ha kito ki jaka kiba thali lane kibym don jingim lane kiba la don khlaw hynrei ki la duh. Kata ka dei ka kamram jong ngi na ka liang ka social. Te na ka liang ka territorial pat de ngi hap ban implement lane ngi hap ban pyntreikam ïa ki aiñ ïa ki rule jong ka sorkar central bad ka state government ruh kumjuh. Ki bun ki rule ki aiñ ba ngi hap implement lyngba ka office ha ka jingïadei bad ki sawmill, ki maw, ki dieng, ki shyiap, ki clearance bad kumta ter ter. Te kynthup ka lum ruh ngi ai ka jinghikai, ki awareness, ki training ha kino kino ki bynta ba la pynkhamti ha ka office jong ngi. Kaba bud pat de ka long ba namar ngim lah ban kynduh iwei ïa iwei na pdeng jong phi, ngi shim ïa kane ka lad kum ka office ban appeal lane ban kyntu bad kyrpad ïa phi ki paidbah. Lyngba ka jingïohi jong phi ka jingpynjot ha kane ka video, phin don ka jingsngew ban ïarap lem ïa ka office jong ngi ha kaban ïada ïa ka mariang, khamtam ha kaba pom dieng, pom be-aiñ ïa ki dieng, lane ha kaba tih be-aiñ ïa ki mar poh khyndew, khnang ba ngin long kiba jop da kaba ngi trei lang bad ka kti kamon bad kti kadiang jong phi. Ngi hi marwei ngim lah ban leh ei ei kum ka office. Ngi donkam ïa ka jingïarap jong u paidbah nongshong shnong. Kaei kawei nga mut ong ba lada ngi tih maw ka don ar bynta. Don uba tih da ka license, don uba mining lease lane don uba tih be-aiñ. Te To ka jingpynjot kan wan hi na baroh arliang. Hynrei kaei kaba pynïoh nang ïa ngi da kaba phi leh ïa ki mining lease kaba mut ka don ki bynta ba ki tyngka ïa ka fund lane ka reclamation fund. Te lada ngi don ka jingtih ma ha kum kine ki bynta, ka don ruh ka pisa kaba tyngka ha kaban reclaim ne ban pynkiew pat da ka jaka ynda ki la dep mining. Kata ka dei jingïapher, te ka daw ngi donkam ban register katkum ki aiñ. Te hapoh ka social forestry ngi la thung shibun ki jaka, ngi la thung ki dieng ha man ha ka por ba ngi ïoh scheme. Hynrei mynta dang shen ngi la ïoh ïa kane ka Environment Fund lane Meghalaya Environment Protection and Restoration Fund, ha kaba ngi pynthung dieng ha ki jaka dewïong kiba la ih lane abandon. Kino kino ki jaka ba phi la dep tih, la dep khlong ïa u dewïong, bym don dewïong shuh lane ba la ih khlem trei, hangto ngi pynthung ïa ki dieng. Te lada don na pdeng jong phi kiba don kum kine ki jaka, sngewbha ban ïakynduh ïa ngi ha office jong ngi, ngin sa ïarap ban pynjyrngap ïa ngi ka mei mariang da kaba ngi ïa snoh kti lang. Kaba ar, ngi don sa kawei ka scheme ba ngi khot ka Green India Mission. Ïa kane ba dei ngi lah ban pynjyrngap ïa ka mariang ha kino kino ki jaka thylli kiba dei shabar na u ka jingtih dewïong. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi baroh khoit ba phin ïoh ïa ka jingmut na kane ka video bad phin dup tip ruh kaei ba ngi treikam ha ka office. Lada ha kano kano ka liang phi donkam ïa ka jingïarap jong ngi ba ha kaba leh mining lease lane ha kaba kino ki kam thung dieng bad ter ter, sngewbha long kiba kloi ban wan, ngi hangne office ngi long kiba kloi ban ïarap na ka bynta ka jingmyntoi jong ka shnong jong ngi bad ka state jong ngi kumjuh. Khublei shibun.